Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongelam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle negasngi ka arpo artarik rempang arhajar arpoi klaisha khot hajir Shah Sardar Police Station habai dei berkejingkot jongki ya kejing bomyat kali ka basaw praganda abai kran bedu chairman ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle uba Wandenbok Jerwa hadin ba ulami na Sardar Police Station ulai itu bagi nongelam jong ka seng klaisha khot hajir Katkum ka kondon jongka Section 1 of Section 41A jongka Code of Criminal Procedure kat kendai spa nyo pulai. Shushu nakaliang jongni unongelam walapan mabru nakaying bishar habai day berkejing penpena sange mi surak basapu para kenda ka jongki. Ula ongru ba nakaliang jongki kim tip ai ba kadon kum katakaan kabate bakum habai day berkejing eki. Katakin kawai kalong wa nagliang jonga rukum chairman jongka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ngas penpau kajing sngo kendit ke bakraw ha mas nyo ya ka city mo mas nyo ka notice na kaliang ka police station nang ni na po Sardar kalong ba ban hawan ai ka lani ban hawan hajir mo te ndai nakliang jongi lengi kajing ki kalong dak bajai da ka ba long peacefully ba ta te ndai ka kiong ba ke ba pipile kalong mangi penkhanya ki an tenre ngi ni tu ipi kalong ba ngi te ngin ong kum domongi khmile persaya ka an ngi khun be ba i te jakpo i jongi ha ka ba mangi ba naklang juga MJA CCV kalong ba ngi perkhat nak banta ki duk kisuk ki kup silyang kisam silyang ban ong ban penherdor ki umphnyang khnang ba kan herdor ka marbam ka mardi khnang ba kan herdor lut narong hadong mo sistem kla her hi ka umphnyang tenre kum kalong menta pada kowe kalong ba ngiru ngi ngolong kendit kan kat banginang yang laki jong kejat lan ngi khun yang laki jong ko hok persya ye ki ba long bean mo ki ba yai pen kiu na koi kapor sa koi pat tenre kaan kam sya man yangi kalau te man di kendon te kalau apa usai ba ngimdan sa kasu kan kamur lada kan le kamno no sarkar te kamur ngi hab ye pendem ben no te kamur hab bakut nang yak mangi pat ba nalor bangi pat ba ngi de kinong siu khajna sa sarkar te lada ka sarkar kam perkhat lang ye kinong siu khajna dan ikam perkhat lang ki kup silyang kisam silyang te sai king kejaj benriu ke jongi kalau we jong kejaj benriu jongi la ni kilong dien ki mandien ki jongi sanuk kan poi te kum kini ki berkhoi long karpat ya ka sarkar beran buram ke jongi ba kan subha ban pi janga ya ke jing kayo kokot jong pat ba ki imlang salang ha ka ni ka jalami kini ai broi om ba tam kin biang tang yaladi kim nem perkhat su pat ikirit kiria te kata kalong ke ba ngim so tenat kan Sementara sengiru kejing syakot hadir jongi yang ni kalau mit tang habi dia kata ki batai ki orang na bengilong lalek persya ya ka ya kata ka an jong ka yang bisyar badan burom mo ten ringi pada tengi yang ba ngimtip sisa habi dia ki an ki kanun ni tai ni pan ma be ka yang kasri badan burom ka ba don hang ni hapo ka Meghalaya State ni pan ma bang ngimtip kita mo te long ki berkhoi ke bangi khun hi kalong bangi khun persabe ek sarkar ba lakuno kumno long deun perkhat lang yang ki kup silyang ki kem silyang ki kup silyang ki sam silyang ki duk ki sup nang ta de ndai ban ong ba ngile persa ya ta ki yang kasri kan te katang kata hi kari kalong ba ki sim ki fokus be yang ki ong ba habi de ba katu ka sapu pra kanta bangi khot ban ya katu ka stay of the road kalong ba ki ong ba phimla ban yakhi phimla ban strike phimla ban kumni kumtai tengi nong ladangi ngin shuai sha pat ya ke ba sarkar ka le ngi sngo ke ba ngi ka penret mensim ke ka penret mensim manta lada kalau long nom ta pe kum chang no kumanta la her ka dor ba impniang kat ba ki khaw ki marbam ki mardi pada hayeng asem lani ki essential commodities mo kim here te manta kum chang no lada ngingin ya sakmat ro kalong kumno lada nginum ya pada ru nglongi ha perkhate ba kata hawa kata kaan kamsya watam ngin lek persya ya ke ba ka sarkar kala da simi ra hawa kanang don bi kendon kum nakte ini tamalong ya habi de bi tai kendon kum nakte kana ini nakliang jonga kum chairman jongka Meghalaya Joint Action Committee ngamban se ban hapen sngo ya kini show pat ba pat lang ba ngi habangi khi nam ta ka hok kaan kate te wala hapdang jing sakte ki an ru ngani tu ipi habat dung kurau khau ngamban se ban hapkup kumakup kembor ru mo ya ki an jong sarkar
ban si teh kalau long nom ta tamang khadu kentang wai kalau bang ispan map ya yang kasri buron lada kade ka jong ka district ne jong ka state ne ada di jong moh kata ka high court ke baki ong tinggi pan map ya ka yang besar buron bang ngingim ti ye phang ki an ye ringi khun bit tam ta jakpo bala dung kurap lat kham Kenungut di taki nongelam jumpi ke bahasa kot hajar mata. Ndrungun Baru ke di driver taksi. ha baru kita Tim support ni Pak Iba. Baru ke ajin kesan pi. Tapi kita nak tunggu kisah malang si kepala bi sakot ajin kesan. Balik itu kijak nak balik misap kot lang. Kot dia. Ngan itu ipi ya kata kalau ba la kipat ba ajin kersan ba ki kunhun prasang balang mo ki prasang balang ba per budan hok bri jong new trap kila ai sai kata jing kersan ke ba rat ba na ka menta ka ni ke jing ki ke ba jai ke jongi te ndai ke jing bam sakot lo ni ke jing bam pau ka kerteng jong ki te ya kata ngan mlak man kan na yang jonga te ka song ha ka sarkar mo la ka sarkar ka simbe tang yangi bangi de kinong pen ki snong te ngan ong kum no mo apa maki de suan ai tang ki ai tang ketiga diang tingi ai khublai kerpang hiru ye kini ki prakan hun sang balang naki sang balang per bla ai ketiga diang ni ai khublai sikade nak liang jongi kum ka Meghalaya Joint Action Committee ba ye jing long balak loi ka jongki ba kin ai ya kata ka support mo habi de ba jing ye ki jongi ban pen herdor ko pnyang te ho apa dang jing herdor ni pna jong pnyang ni tu ipi kade tang ijing pen thame nak liang sarkar ngala mon ong ndre ka jing ki dor jong pnyang ba de kanang ye ki nak wi sngi sakwi pat but what hadu ukhau mo what ukhau ngani tu ipi nang haswa jong jing ki jongi nang yo hakador khat arspa man taw lang ki su khat arsan pho si san pho kilo te kum kita ki bro khat gen kalong ba wat nak liang jongi ru ngila ong mi persa ba nginum song that lada ka jingyo jongi kalong ka baret ndai lada ka sarkar banta ka pen ki pat ikimar bam ngiru nginum song that ngin hab ya le chopat ba kumno ngin yakun nak banta ban pen herdor pat si ikimar bam marti jongi ba marbot ka pi kelinga mai ru isuan ay ka supports namar ba mai mi kumu presiden jong ka Molai People Grievances Forum tenre ka isu hi bangisim ka David Nagaliang ka Joint Action Committee of Commercial Vehicle te ka jing bamuan ka jong iwa marbot ya kataru kalong no tang mosong nga ai jing khoblei lang ki pra seng halang mo ki ba per te klam da jer kerteng lut ya baro tinga tang ita hi kalong ba ya kata jing bam sakhot la ka jing bamuan te kata kali haka government te menta ka i ba ngidei tang mangi ki nong ki snong kerteng jong adi ba Alfred Martong di presiden jong ka nongson jual lokal taksi onos and driver association ka jing khot ajir jong nakaliang jong ka police department yang i kinong nya kali kalau kumtahi kumbangi na du besedang ngila persang ban dia khot i kana jing ya sangat kemai tang ya ki paranong nya kali hi Rehadin kila ya jisi ti pojba ula sutu ya ka jing ka ba makiru ki kenduk te suki pojba ula wan hi ban kersan ingi te kalau kumtahi nak kaliang jong iru aba asya ban kli bentuk kit ingi aba de bet kini kijing panggali kalau kumtahi bana kaliang jongi kham fos no lanai khlam penbor lanai khlam lit kro bakini trilang re da kijing sutu hi jong pojba kile sim bentalang bat ngilak ban ong ru ha si benta ba kana kijing khi jongi kalong ka ba jajai ru kata-kata ha ka ba mdon watang ha ko ki district naki district jong ka khasi jence hi ka ba ngila ya wajing tib ba nakiliang ki pramamar jong iklam ne kino ki ba kita ki kampan khinyan le kita ki bala ban penjot ki marg mata jong ka sarkar le ne jong ki rusimat kumtahi